Rynchaiñ. Ni kdang ak swiak ïa la ong te te. Ba shane, me tip, naduh ba nga shong bad me ong, kat shong ba nga phai. Kamon, kadiang, shadien, shakhmat. Tang ki jingjynjar suda. Oh, ate, te hu ong biang? Nga ong, ba naduh ba nga shong bad me, kat shaba nga phai, nga dap tang da ki jingjynjar suda. Oh, te ka mut, lada pham phai bad pha jynjar ne pham jynjar ne? Lada ngam phai ngam jynjar ne. Te shu buh, lada pham shong bad nga, lada pha phai pha jynjar ne em? Em. Ngam jynjar. Te mynta phi shong bad no? Bad me. Oh, to. Peit shano? Wat phai. U long balei me thap ïa nga? Balei u thap? Pha ong pat da phai pha susi. Pha dang shong bad nga. Nga ong wat phai. Pha la ong? Kat ba pha dang shong bad nga kat shu ba phai pha susi. Hot. Te wat phai ta. Sha te u ro. Sha te u ro. Sha te u ro. Ngan ai biang na. Bye bye.